Haswa baki kertong giban ya aireng hak election MDC syaki HADC ba JHADC kin hiar syaki rensan beper ban pen sngopat ba ya laki mat ki jura bat ban pan ya ka jingkersan naki pat ba hak ne election kaban sawan hak arpoi tarik urempang araja arpusan hak arpo pra tarik ukula lengkot araja arpusan ukertong shimet na soring kam constituency uba Chris Kharsati ula pendap ban tap kerteng kum ukertong shimet na kebenta ban ya aireng ya ka ne election hapot DC office Shillong. Habakran sikilat patai kubor uba kres ulaong baka mat ka bakongsan ka udan ka long ban penbet ya ka rukom tungkam tungjam ha council namar kum bakalong menta ka long ka bamsai. Naror kata ulaong ru ka penlong yu ban mi biang sasisen ban ya kon ya ka nik election ka dei namar ba udan ka jingtmu ban tray na ka benta ki pajba bat baki pajba ru kidang syanya hau. I, Sri Kharsati, having been nominated as a candidate to fill the seat in the 6th Orankam District Council constituency. To swear in the name of the God, solemnly affirm that I will bear the faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and the integrity of India. Kau pelong hiang abangan mi biasa sisi nomor adon kecing temu kawan train kawan ta jong pai orang la syarem hakasin banukong rengai ipat ba kidon ni kijisania takada ko pelong nga ba ani masasin ba bagi ba kincit akin keti pementa nakwa ban trehok na mata jumki kita kimat bah khmat du kitong PUP baton kam hadis sponsor kiba hakmat du hi kadai hi yang imo pembang legislatif hi ka district council kadai be kita hi ke ban pej na kamenta ka bah kamiat chungchat bendu rit pa chungi ka khendu ka siap chungi patla ngangan poi ka bor le se kawai ka bang kwa kalong ba ini penbej no yakini ke rukum tungkam tungjam rumo namar bang i ka rukum tungkam tungjam kamlong ka basyai apo district council tinga kwa bagi tagi bentaru kadangi poi ka bor ini penbej kadang ba kanlong ka cimentoi na ka benta chung kisamla ki bewat kam wajang habidi bet ki anya pok konsil satu PE bakal labiang lut nadong sedang ki anya hoi ki don hi ki kala ki labiang hi apo district council handai ka don kampat ini bangin perklan cucu batum curu kalong lada ki don kampat ni wandra ru ki anya batmai kum ki thai ki anya ba PE ba don kam ban wandra ban perklan cucu ya kata te ban mentahi ngam patla panong handai dadang ila poi yang te ingin sabisar ingin sapetken kanu ko ba idai ban ka ba don kam bangin wandra tmai isu tu kumbalong mentah di konstitusi jumpi undan MDC show ba learning sitting MDC punya kun persa hani to PE nam para kadon nam kecing kun ke ba long bede pada ba don ameli rong pra hoi kita ka jisya ba MDC jungi mo lawan no sini sport na tmai te na kaliang kecunga sngoba hoi kecing kun to kandon hi hak election hi kalong be kunta nimla ban ong ba ta ung chok bet ane kumbaki sayu ong mo menta ketika kadai upra ki ya pekmat bagi paiba juga thang ki chungi rengi ipat bana kaliang paiba udon ki start nomor baka MMA hi bat ke MDC ru kaya pher na ta paiba ru na por si por kawan hi ki kala ha bancit ya kinong khmat marting teng kam dei than hi ka parti ka ba ni ong bala dei kani ka parti ka biang la ubri umbiang ka song hi ha ubriu la ki paiba ki chit udu ubriu ki chit ba biang ban train na ta chuki kai ko penlong i PUP ni kun independent keba pelong yang abang ni kun kum independent nomor ba hoi mencuang ala ikun tengmo mencuang la UDP hendrai ngam ong ba ka parti ka pencop election dan ka penrem election hendrai ka ba menta ka sin pat habang ayat cerum seneng na tuat jimut na kinong kersian ki junga ngai i ba kinong kersian ki ong yang aba ada longkat bolong ru menta ka sin ni kwa IP ba kun independent tenga sim ya karai ki jung kita kinong kersian ba ki paj ba hi om ya karai ki junga simet namar hau ajar kendai pelong ru di baat ketika ji kun dengan son MDC hatu kai ka ba PE pada mentang hatu PE dan jingkerman ban pois thong hoi ni don ke jingkerman akan dikesin ki ba mentamo nomor ni i ba ki pa ba ki asisya ke jing support nga na ta kadau ngaru ngasu silur ngami ikene ki election bang kerman ru kum bang adon ke mensi menteri pa ba ru ni i kata te klem artitin ni trai min poi bisa ka thong Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya